long ba nga la pynshong nongrim na ka kitab Ki Syiem ba nyngkong, Ki Syiem ka lynnong na kaba 19, ka dkhot na kaba nyngkong haduh kaba 18. Ngan shim ïa ka ha kaba ïadei bad ka jingim ka jong u Elijah. Bad shi bynta na kine ki dkhot kaba nga kwah ba ngin pynleit jingmut, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kane ka dkhot kaba 18, ka ong kumne: La kumta ruh ngan pynsah 7000 ngut ha Israel, ki khohsiew baroh ki bym shym la don ha u Baal, bad ki shyntur baroh ki bym shym la doh ïa u. Nga sngew ba kane ka kyntien ka dei kawei na ki kyntien ba ka jingrwai ka jong phi ka la kren ha kane ka step, kaba ong ba tang kita kiba hok, tang kita kiba la jied kin ïoh ïa ka pansngiat ka jong U Trai bad kin rwai ruh ka jingrwai kaba bang. Kata ka dei ka jingrwai kaba phi la dep rwai. Bad hangne ruh ngi i ba ïa kawei ka nongrim kaba U Trai u ong ïa kine ki kyntien ba nga la reserve, lane nga la tyngkai, lane nga la buh kyrpang ïa kita ki briew ki bym shym la dem ha u blei Baal ban long ki paralok ki jong phi. Kata ka dei ka mat ha kane ka step ba U Trai u la buh, u la tyngkai khnang ïa ki briew kiba hok, kiba khuid, bad ki bym shym la dem ha u blei Baal, lane kita ki briew ki bym shym la doh ïa u, kita kin long ki paralok ki jong phi. Kata ka dei ka jingpynkhreh ka jong U Trai na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Te hashwa jong kane nga kwah ban wanrah ïa phi ïa kawei ka jingpyrkhat. Kata ka long ba hangne lehse bun na pdeng jong ngi ngi lah ban long ha ka jingsyriem ka jingim ka jong u Elijah, u dei u nongïathuhlypa. Bad bun na pdeng jong ngi ngi la wan ha kane ka jingïaseng da ka jingmut kaba kumno phi la mih na ïing. Nga ngam lah ban tip, ngam lah ban sngewthuh ïa phi. Don na pdeng jong ngi kiba ngi mih na ïing hapdeng jong ka jingbun kam. Don na pdeng jong ngi kiba mih na ïing da ka jingbym sngewsuk mynsiem. Don na pdeng jong ngi kiba mih na ïing da kaba ngi la dep buh ïa ka jingduwai. Te ngin peit kaei kaba ka jingim ka jong u Elijah ka don ban ïathuh ïa ngi ha kane ka step. Lada ngi pule na kane ka lynnong kaba 19, ka dkhot na kaba nyngkong haduh kaba 18. Kane ka jingim ka jong u Elijah ngan ong ïathuh ïa ka thik pa thik. Namar kan shim ïa ka por ba phi ïathuh kyllum ïa ka, lada phi kwah ban pule, pule ha ïing, phin nang shem shuh ïa ka jingsngewthuh halor jong kane ka bynta. U Elijah u dei uwei u briew. U Elijah u dei uwei u briew uba la pyndonkam bor bha da ka bor ka jong U Blei. U Elijah u dei uwei u briew uba la pyndonkam bor bha da ka bor ka jong U Blei. Kawei na kita kiba u Elijah, ba U Blei u la pyndonkam ïa u, ka dei na ka lynnong kaba 17, ka dkhot na kaba 21 bad kaba 22. 17, 21 bad 22, ka ong kumne: Bad u la dem ïa lade halor uta u khynnah lai sien, bad u la kyrpad jam ha U Trai, bad u la ong: Nga kyrpad ïa me, A Trai U Blei jong nga, to shah ba ka mynsiem une u khynnah kan wan pat ha u. Bad U Trai u la shahshkor ïa ka ktien u Elijah, bad ka mynsiem uta u khynnah ka la wan pat ha u, bad u la im pat. Kane ka dei kawei na ki bynta kiba U Blei u la pyndonkam kyrpang bad u la pyndonkam bor bha lem bad ka jingim ka jong u Elijah. Kata ka long ban pynim ïa une u khynnah uba la ïap. Bad ngam tip ba la don na pdeng jong phi kiba la jia ka jingïap ha ki ïing ki sem ki jong phi. Lada don pat ban pynim pat ha kaba kum kata, kaei ba ka mynsiem ka jong phi kan ong lane kan kren? Phi sngew kumno? Balei ba ngim tip briew shuh ha ka por ba jia ka jingïap ha ïing ha sem? Lane ngi lah ban kren kulmar, lane ngi lah ban ong ba ngim tip briew shuh. Ka daw ka long ba ka jingïeit ka jong ngi, ka jingïadei ka jong ngi, ka jingïasngewbha jingsngewtynnat jong ngi ha ïing ha sem Bad haba ngi la duh noh ïa kiba kum kita, ka jingsngewsih kaba khraw haduh katta katta. Bad hangne ngi ïohi ruh ba kane kawei ka riewkynthei kaba don ïa une u khun u jong ka. Une u khun jong ka u la khlad noh. Hynrei U Trai u la pyndonkam ïa u Elijah. Bad u la ong ruh, la ïathuh ruh hangne ba U Trai u la pyndonkam ïa u Elijah. Bad u la duwai ïa une u khynnah, u la ïap. Bad ka mynsiem ka jong u ka la wan phai biang shisien. Bad une u khynnah u la im pat. Nga sngew ba kat kata ka dei ka bor ba kaba U Trai u la pyndonkam ïa u Elijah. Katno ngut na pdeng jong phi kiba phi la shem ban long ka jingduwai kumba duwai u Elijah? Katno ngut na pdeng jong phi kiba phi la pynim ïa kiba ïap? Katno ngut na pdeng jong phi kiba duwai ba phi la pynkoit, phi la pynkhiah ïa ki briew kiba pang bad kiba shitom? Ka jingpynkhiah ïa kiba pang kiba shitom bad ka jingpynim pat ïa kiba ïap kam dei ka bor ka jong ngi ki briew. Hynrei ka dei ka bor ka jong U Blei. Bad ha kita kiba U Blei u pyndonkam ïa u briew ban pynkhiah lane ban pynim, kata ka dei ka bor ba bad ka bor phylla. Te hangne ngi ïohi ba u Elijah u la long uwei na uta u briew ba U Blei u la pyndonkam eh ïa u haduh katta katta. Kata ka long ban pynim ïa u briew uba ïap. Kaba ar, U Blei u la pyndonkam da ka bor ba ïa u Elijah ha ka jingïaleh ha u Lum Karmel ban pynshisha ba ïa U Blei uba im. Baroh ngi tip ïa kane kawei ka story, kaba kita ki briew kiba mane ïa ki blei thaw, kiba mane ïa uta u blei Baal, ki la don ka jingpyrshah hapdeng kita ki nongïathuhlypa kiba lamler. Ki don haduh 450 ngut kiba don ha ka liang ka jong uta u blei Baal. Ki la don ka jingïakren bad ka jingpyrshah bad u Elijah ba U Blei jong u Elijah um dei U Blei uba shisha. Bad kumta ki la mih ïa kata ka jingïakren. Mano ba bun? Bun ki briew ki jong u blei Baal, ki don haduh 450 ngut ki nongïathuhlypa ki jong uta u blei Baal. Hynrei mynta kaei kaba jia, tang une u Elijah marwei u ong ba U Blei uba nga shakri u dei U Blei ba im. Ki ong ki ha kane ka jingïaleh ka long kumno? To mynta ngin ïa pynshisha, ngin ïa buh ïa la ki jong ki jingkñia bad ngin peit ka jingkñia jong no kaban ing lane kaban long ka jingsngewbih sha U Blei, kata ka jingkñia kan pynshisha ba uta u dei U Blei uba im. Ki ong to, bad ki la mynjur ruh ban leh ïa kata. Bad ynda ki la leh, ki ong kumno? To sdang shuwa ma phi, la ong u Elijah. Te kumta ki la buh ïa kita ki jingkñia, tangba ka jingkut jong ki ka long, ym dei ban kynthah ding, lane ym dei ban ai jingpruid, lane ym dei ban thang. Shu buh beit tang ki jingkñia da ka doh mrad. Shu buh tang kata, lada ka ding kan wan na bneng ban bam lane ban pyning ïa kata ka jingkñia, kata ka dei ka jingkñia kaba shisha. Bad kata ruh kan pynshisha ba U Blei jong ki u dei uba la shisha, U Blei uba shisha. Te kumta ki la ïakut bad ki la ïaleh ïa kane ka jingïaleh ha uta u lum. Elijah u ong to sdang ma phi, paralok, ym lei lei. Kumta ki la sdang, ki la sdang ban leh katkum kata ka rukom leh jong ki, ki la buh ïa ki ding, ki la buh ïa kata ka doh mrad, bad kumta ter ter. Te ong kumno? To mynta kein phi la dep ban pynkhreh baroh. Khot noh ïa U Blei u jong phi ba un ai ding ïa kato ka jingkñia ka jong phi. Kumta la ong ba kita ki briew ki la khot da ki kynta, kam shym la ing kata ka jingkñia ka jong ki. Te une u Elijah u ong kumno? U la shu kren insult, la shu insult noh ïa ki. U ong kumno? U ong, ka ang eh kein, ïoh dei ba U Blei jong phi ïoh u dang ïohthiah. Hei, Elijah u ong kumta. Ong ïoh ba U Blei jong phi u ïohthiah, te um ïohsngew, te ka ang kham jam. Ynda la dap ka por shiteng sngi, kata ka jingkñia ka sah kumjuh hi. Kaei kaba jia hangne ka long, ha kaba kut, ka ong ba ngi la kut katto, kane ka jingkñia jong ngi ka sah beit kumjuh. Sdang sa ma me. 450 ngut ki nongïathuhlypa ba lamler, ka mut ki dei ki jong u blei Baal, ki ong ïa u kumta. Te kumta une u Elijah u la sdang. Bad u la sdang ban leh ïa kita ki jingkñia jong u baroh khoit. Bad la dei ka por ba un khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. U Elijah, ynda u la dep leh ïa kita baroh khoit, u ong kumno? U kyrpad ha U Trai, u ong, Trai, wan mo ban bam ïa kane ka jingkñia, wan ban ai ding ïa kane ka jingkñia. Ktien jong U Blei ka ïathuh ba kata ka jingkñia kaba u Elijah u la pynkhreh ka la ing. Bad hangta la pynshisha ba U Blei uba u Elijah u shakri u dei U Blei uba im. La pynshisha lyngba kane ka jingïakhun, lyngba jong kane ka jingïaleh jong ki baroh. Hangne nga mut ban ong kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, ka ong kumne. Ngin peit na ka lynnong kaba 18 bad ka dkhot na kaba 24, ka ong kumne. Bad to khot ma phi ïa ka kyrteng uta u blei jong phi, nga ruh ngan khot ha ka kyrteng u jong U Trai. Te uta u blei uba phah da ka ding, to un long U Blei. Hangne kata ka dei ka jingïakut jong ki. Uta u blei uba phah ïa ka ding, uta u dei U Blei ba shisha. Te hangne ngi i ba kine ki nongïathuhlypa kiba don 450 ngut, ryngkat bad kita ki paidbah jong ki, ki la rem noh. Balei? Ka daw ka long ba uta u blei uba ki khot um shym la wan ban thang ding lane ban ai ding ïa kata ka jingkñia. Hynrei u Elijah mar shu dep pynbiang pynbeit kita baroh khoit, u khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai. U Trai u ïohsngew ïa u Elijah bad kumta la pynshisha ba uta u blei uba u Elijah u shakri u dei U Blei uba shisha. Kaei kaba nga mut long ne, kane kam dei ka bor ka jong u Elijah. Hynrei ngi kren shaphang kaba U Blei u pyndonkam ïa u Elijah ban lyngba jong u kin mih ki kambah. Lyngba jong u u lah ban pynshisha ba U Blei jong u u dei U Blei uba shisha. Bad kumjuh ruh ba la pynshisha ruh lyngba jong u Elijah ba la lah ban pynim ïa ka mynsiem kaba la ïap noh. Ka bynta kaba lai, u Elijah u duwai ban hap slap. Ma nga bad ki khun bad ki paralok ngi la wan peit ïa ka surok rim. Nga tharai baroh khoit ïa kynmaw ma. Ka surok rim kaba la mih hapdeng um jong ka pung Umiam. Nga tharai ki news la don hapdeng jong phi ruh ba phi la leit. Lehse phi lah ban ïohi kata. Nga ruh nga la ïalam kai ki khun, ngi la ïaid da ka kali shaduh sha shapoh pdeng um jong ka pung Umiam ha kato ka por. Balei ka leit jia kumto? Ka daw ka long ba ka jingtyrkhong jong ka mariang ha kaba kane ka dam site lane kane ka pung Umiam kaba ngi ong ka la duna um sha palat. Haduh ba kita ki surok kiba don shapoh khyndew ki la mih ruh sha jrong. Baroh ki briew ki ïa donkam ïa u slap ha kato ka por. Na ka liang jong nga kum u shakri jong U Trai nga leit hangtei hapoh pdeng um. Nga la buh ruh ka jingduwai ha U Trai ba Trai ban phah slap. Ngi donkam ïa u slap. Te kaei kaba jia, katba nga dang pule ïa kane nga kynmaw ïa kita kiei kiei baroh kaba ngi la wan sha katei ka jaka. Te hynrei hadien katto katne taïew na kata kaba ngi leit u slap u hap. Te hynrei ha kaba ïadei bad u Elijah ka dei ka por kaba tyrkhong ba u Elijah u donkam ban duwai ban hap slap. Kano na pdeng jong phi u la shem ban ong ban duwai hap slap, ban hap slap na mynta? Ban duwai na kata kaba pang kiba shitom ba kin khlaiñ noh mynta. O duwai na mynta kita kiba la ïap noh, hynrei ban pynim noh ïa ki mynta. Lehse don na pdeng jong phi kiba la mad, don na pdeng jong phi kiba pat mad. Hynrei ngi ïathuh ïa phi shaphang ba U Blei u pyndonkam ïa u Elijah haduh ba u Elijah u duwai ban hap slap bad da hap slap shisha. Haduh kata ka dei ka jingpyndonkam ka jong U Blei ïa u Elijah. Te kata ka dei ka bynta kaba lai jong ka main point kaba nyngkong. Haba ngi ïohi shuh ïa kane ka bynta, ka mut ka pynpaw ba u Elijah u don ka jingïadei kaba ïajan bad U Blei. U Blei u da imon bad u da ibit ban pyndonkam ïa u Elijah. Ngi lah ban ong 100 na ka 100 ba u Elijah u dei u briew jong U Blei. Ka bynta kaba ar. Ngin peit mynta ka step shaphang ka jingim ka jong u Elijah. Bad nga kwah ba phin da sngap bha khnang ba ngin ïoh ïa kane ka jingmut. Kaba nyngkong ka long u Elijah u dei u briew uba la pyndonkam bor bha da U Blei. Kaba ar, u Elijah, phin sngap bha, haduh kat kita kiba U Blei u la pyndonkam ïa u Elijah. Hynrei ka bynta kaba ar, u Elijah u dei uta u briew uba la hap noh ha ki jingsngewsih, ki jingsheptieng, ki jingkhuslai, Namar ka jingsheptieng ïa ka kynthei kaba kyrteng ka Jezebel. U Elijah u la hap noh ha ka jingsngewsih, u la hap ha ka jingkhuslai, u la hap ha ka jingsheptieng ïa kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Jezebel. Kaba nyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 19 ka dkhot na kaba nyngkong haduh kaba lai, ngan pule, ka ong kumne. Te u Ahab u la ïathuh ha ka Jezebel ïa baroh kaba u Elijah u la leh, bad kumno ruh ba u la pynïap ïa ki nongïathuhlypa baroh da ka waitlam. Ynda kumta ka Jezebel ka la phah nonglam ktien sha u Elijah, ka la ong, to ki blei kin leh kumta ïa nga bad palat ruh, lada ngan ym pynlong hamar kane ka por lashai ïa ka jingim jong me kum ka jingim jong uwei na kita. Te haba u la ïohsngew ïa kata, u la ïeng joit bad u la phet noh namar la ka jingim, bad u la leit poi sha Beersheba kaba dei ïa ka Juda, bad u la ïehnoh ïa la u shakri hangta. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba une u Elijah u briew u jong U Blei, uba U Blei u la pyndonkam bha ïa u haduh katta katta. Mynta u la ngat ha ka khuslai, mynta u ngat ha ka jingsheptieng, bad ym ban kut tang ka jingsheptieng, ba u dei ban phet ruh namar ki jingbyrngem, ki jingbyrsiet ki jong kane kawei ka briew kaba kyrteng ka Jezebel. Ong kumno? Ba to ki blei kin leh kumta ka palat ruh, tangba ha kane ka por nga ruh ngan leh kumjuh ïa ka jingim ka jong u Elijah kumba u la dep leh ïa kita kiwei pat. Kata ka mut ka dei ka jingbyrngem pynïap, ka dei ka jingbyrngem pynïap ka jong ka Jezebel ïa u Elijah. Bad u Elijah u la hap ban phet noh. U Elijah u la hap ban phet rieh noh, u hap ban phet noh namar ba la sheptieng palat ïa kata ka jingbyrngem ka jong kata ka briew. Wei u bym tieng ïa la ka jong ka jingim. Ngeit skhem ba lada don lynti jong phi kiba shah byrngem, ngam tharai ba phin ong shim pynïap. Lada phi la dei lypa ne ki briew kiba ïashun, kin rah ïa phi sa bad ki tiar ki tar, ryngkat ki ktien byrsiet, ki byrngem byrsiet ïa phi, ngeit skhem ba phi ruh phin phet. Te hynrei une u Elijah, u ong ba u la dei ban pynïap ïa kita ki briew. Hadien ba la bna ïa kata ka khubor, shah byrngem kylla u Elijah, u ong kumno? Kumba u leh ïa kita ki briew, nga ruh ngan leh kumta hamar kane ka por lashai ka sngi ngan pynïap noh ïa u. Shah byrngem ha ka Jezebel. Te kane ka jingphet, nga la pyrkhat bha ïa kane ka jingphet ka jong une u Elijah. Ka long, nga sngewthuh ba u Elijah u da sheptieng shisha haduh katta katta. Shaei u phet? Sha ri khlaw. U phet sha ri khlaw. U bapli u Elijah u la phet sha ri khlaw. U la phet sha ri khlaw, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka dkhot kaba saw ka ong kumne: Hynrei u hi u la leit shi sngi lynti sha ka ri khlaw. U la phet sha khlaw. U Elijah u la phet sha khlaw. Bad nangta ym tang ba u la shu phet sha khlaw, hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na kane ka dkhot kaba saw hi kumjuh, ba une u Elijah u la rieh ïa lade hapoh jong u dieng ratam, ban kah ïa u da ki sla dieng, ban kah ïa u da kita ki tnat jong kata ka dieng. La ong ba u Elijah u la hap ban phet rieh kat shano shata, namar u la sheptieng ïa kane ka jingbyrngem, ka jingbyrsiet ka jong kane ka briew ban buhrieh ïa la ka jong ka jingim. Nga ngeit skhem ba ka jingsheptieng, ba ka jingsheptieng ka jong une u Elijah kam dei shuh kaba kai. Nga ngeit skhem ka la long haduh katta katta, haduh ba une u Elijah u duwai ba un ïap noh. Pyrkhat ïa kane ka jingsheptieng ka jong u Elijah. Haduh katno ba u Elijah u sheptieng, haduh ba u duwai ha U Trai, u ong, Trai, nga la sheptieng palat, shim noh Trai ïa ka jingim jong nga, nga kwah ban ïap noh, A Trai. Kumta ka dei ka jingduwai ka jong u Elijah. Nga ngeit skhem ba ka Jezebel ka dei ka briew kaba khlaiñ bor, kaba don ïa ka bor, kaba biang ïa ki shipai, kaba biang ïa kiei kiei baroh khoit. Bad ka la pynlong ïa une u Elijah ban sheptieng haduh katta katta. Bad kumta ynda u la phet shane shapoh khlaw, u la dih, u la rieh ha une u dieng ratam. Bad ba u la duwai kumne. Ka dkhot kaba saw. Hynrei u hi u la leit shi sngi lynti sha ri khlaw. Te haba u la poi u la shong hapoh u dieng radam. Bad u la duwai na ka bynta ïa lade ba un ïap noh. U la ong ruh, ka la biang katta, mynta A Trai, to shim noh ïa ka jingim jong nga. Naba ngam long kham bha ban ïa ki kpa jong nga. Te u la thiah, bad u la thiah hapoh u dieng radam. Te hangne ngi ïohi ka jingthait ka jong une u Elijah ban phet. Ka jingsheptieng met bad mynsiem ka jong u ka la pynlong ïa u ba un duwai sha U Blei. Ba Trai, lehse nga dei u briew ba sniew. Ngam long uta u briew uba kham bha ïa kita ki kpa kmen ki jong nga. Trai, lehse ngam don hok ban im ha kane ka pyrthei. Nga jynjar sat, A Trai. Nga shah beh ha ki briew. Nga shah kthong. Nga shah byrngem. Nga shah byrsit. Nga jynjar met bad mynsiem. Trai, shim noh ïa nga. Ka jingduwai ka jong u Elijah ha trai jong u dieng radam ka dei kata. Ong Trai, shim noh ïa ka jingim ka jong nga. Lehse nga ngam long uba kham bha ban ïa kita ki kpa kiba mynshuwa. Elijah u la ngat ha ka jingsheptieng, ha ka jingkiew, namar ka jingsheptieng ïa ka Jezebel. Kaba lai, u Elijah u dei uta u briew uba sngewsih sat bad uba don ïa ka jingduh jingkyrmen. U dei u Elijah, u briew uba la hap ha kata ka jingsohsat ka jong u bad ka jingduh jingkyrmen ha u. Namar nga sngewthuh shai ba u Elijah u kren ïa kane ka kyntien, u ong da kane ka jingsngew myllung ban pyrkhat shaphang jong u Elijah, u ong kumne: Sah sa tang ma nga hi nga dang sah. Haduh katno u kren ïa kane kata ka jingkren kaba sngew kynjah, kaba sngew marwei, kaba ym don nongïarap ïa uba kum ma nga. U Elijah u ong, sah sa tang ma nga marwei. Ngin peit na kane ka dkhot kaba 10, ka ong kumne. Ka dkhot kaba 10. Te u la ong, nga la sngew skuiñ shikatdei na ka bynta U Trai, U Blei ki paid. Naba ki khun Israel ki la lyndet ïa ka jutang jong me, ki la pynkyllon ïa ki duwan jong me, bad ki la ïa pynïap ïa ki nongïathuhlypa jong me da ka waitlam, bad sa tang ma nga hi nga dang sah, bad ki ïa wad ruh ïa ka jingim jong nga ban shim noh ïa ka. Te une u Elijah haba pyrkhat na ka bynta ka jong u, u la sngew sangsot haduh katta katta. U la kren kot kut lad, u la phai sha U Trai, u ïa kren bad U Trai. Ong, ko Trai, to peit seh kaei kane kaba jia. Ïa ki nongïarap jong me ko Trai ki la pynïap da ka waitlam. Ïa ki tempul bad ïa ki duwan ki jong me ko Trai baroh la pynpra. Sah sa tang ma nga marwei, A Blei. U Elijah u ong kumta. Ryngkat ka phet rieh, ryngkat ka jingtieng, ryngkat ka jingkyiuh ha ka jingim ka jong u, u phet ruh kumno. Sah sa tang ma nga marwei. Sah sa tang ma nga marwei. Baroh ki la pynïap ruh. Nalor kata ruh, A Trai, nalor ba sah sa tang ma nga marwei, ïa kane kaba sah sa tang marwei ruh ki dang wad bad ban shim noh ïa ka. Ka dei ka jingkren kutlad ka jong u Elijah. Haba ngi pyrkhat ïa kane kawei ka bynta, sngewsynei shikatdei eh ïa u Elijah. Namar balei? Ba u Elijah haba u kren ïa kine ki kyntien kutlad, hadien ba u la dep duwai ha U Trai ban shim noh ïa ka jingim ka jong u, hadien kata ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, une u Elijah u la ïohthiah ha u dieng radam. Kumno u dang nang ban ïohthiah? Nga ngeit skhem ka jingthait ka jingjrem jong u, ryngkat ka jingtieng ka jingkyiuh jong u, lehse um lah ban sngewthuh shuh ba u la kum ïohthiah hapoh jong uta u dieng radam. Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka dei ka sien kaba nyngkong kaba une u angel u la wan ban kyrsiew ïa une u Elijah. Na kane ka dkhot kaba 5 ka ong kumne: Te u la thiah bad u la ïohthiah hapoh u dieng radam. Te ha khmih, u angel u la ktah ïa u bad u la ong ha u, khie joit bad to bam. Bad haba u la khmih, te ha khmih la don hajan ka khlieh jong u u kpu ba la shet ha u rngading, bad shi klong ka um. Te haba u la bam la dih, u la thiah noh pat. Ong ba haba kum kata ka por, une u angel u la buh, u la bynta ïa ka bam na ka bynta ka jong u. Bad u la wan ban kyrsiew, ko Elijah, me dang ïohthiah, to khie noh, to bam, to dih kane ka dei ka jingbam. Mano ba shet ïa uta u jingbam? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ïa uta u jingbam ruh dei uba la shet ha u rnga ding. Mano ba shet jingbam, mano ba wan buh hangta? Mo, ka Baibl kam shym la ïathuh lut ïa ngi, hynrei ngi sngewthuh ba ka dei ka kam ba ka jong U Blei. Bad haba kum kane ka por te, kaba une u Elijah, hadien ba u la dep ban bam ïa kata ka jingbam, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba une u Elijah u khlem leit shaei shaei ruh. Bad u la thiah biang hangta hapoh u dieng ratam. Nga ngeit skhem balei u thiah biang. Ka daw ka long ba u Elijah u shem ba kane ka dei ka jaka kaba bit kaba biang, ka jaka kaba la kham jngai, bad ka jaka ruh kaba kham long safe, ngi lah ban ong, kaba jaka kaba kham long safe. Te kumta u la thiah biang. Ka sien kaba ar, kaba u angel u wan ha u, u la kren da kawei ka kyntien. Ngin peit kaei kaba une u angel u la kren ha u Elijah. Ka dei ka dkhot, na ka dkhot kaba 7. Te u angel U Trai u la wan sa shisien bad u la ktah ïa u, u la ong ruh, khie joit bad to bam, namar ka jingleit ka jngai eh ïa me. Kane ka dei kawei ka bynta kaba donkam. Ka dei ka bynta kaba ar kaba u angel u wan ban kyrsiew ïa une u Elijah, u ong, ko Elijah, nga kyrsiew ïa me. To khie, to shong, to bam, namar ka jingïaid lynti ka jong me ka dei kaba dang jngai. Khie joit bad to bam, namar ka jingleit ka jngai eh ïa me. U angel u jong U Trai u don ha ryngkat bad u Elijah. Te kane ka dei ka sien kaba ar. Nangta shuh shuh katkum kane ka dkhot kaba 9. Bad hangta u la leit rung sha krem bad u la shong hangta. Te ha khmih ka ktien U Trai ka la wan ha u bad u la ong ha u, me leh aïu hangne ko Elijah? Te hangne une u Elijah, namar ba une u angel u la ong ba ko Elijah, ka jingleit ka jong me ka dang jngai. Te kumta une u Elijah u hap ban mih noh na kata ka khlaw kaba u la buh ïa lade. Bad u la leit rung bad mynta sa sha ki krem. U dang don ne kane ka jingsheptieng ban buh ïa lade, ym tang ha ki khlaw, hynrei mynta u la rung sa sha krem ban buh ïa lade. Bad hangta kaei kaba U Trai u ïohi ïa u Elijah? Kat shaba leit une u Elijah, U Trai u ïohi ïa u Elijah. Bad haba u la mut ban rung sha krem, u la don hangta, u Elijah u shah kylli jingkylli ha U Blei, u ong kumno? Ko Elijah, me leh aïu hangne? Blei u ong kumno? Ko Elijah, me leh aïu hangne? Kaei ka jubab ka jong u, kaei ka jingjubab ka jong u Elijah? U te u la ong, nga la sngewskhem shikatdei na ka bynta U Trai, U Blei ki paid, naba ki khun Israel ki la lyndet ïa ka jingtang jong me, ki la pynkyllon ïa ki duwan jong me, bad ki la pynïap ïa ki nongïathuhlypa jong me da ka waitlam, bad sa tang ma nga hi nga dang sah, bad ki wad ïa ka jingim jong nga ban shim noh ïa ka. U Elijah u hap ban ïathuh ïa kane ka jingsheptieng kaba U Blei u buh ka jingkylli ïa u, u ong kumno? Ko Elijah, me leh aïu hangne? Te u Elijah u hap ban ïathuh, u ong ba, Trai, nga la phet rieh ïa lade, namar ki briew jong me ki la lyndet, ki la shah pynïap, bad kumta, bad ki wad ruh sa ïa ka mynsiem ka jong nga ban shim noh ïa ka. Kumta Trai, kumta une u Elijah u la jubab ba u don ïa kane ka jingsheptieng, u don ïa kane ka jingpynrieh, bad u la phet rieh ruh hangta hapoh krem. Hadien ba U Blei u la ïohi ïa kata ka jingjubab ka jong u Elijah, U Blei u ong kumne. Katkum kane ka dkhot kaba 11. Bad u la ong, mih noh bad leit ïeng halor u lum ha khmat U Trai. Te ha khmih U Trai u la ïaid nangta. Te hangne ngi i ba U Trai um shym la shah ïa u Elijah ban shong ha krem. Um shym la shah ïa u Elijah ban buhrieh ïa lade ha krem. Ong mih noh na kane ka krem. Mynne ngi kynmaw ha kaba sdang, u angel U Trai u ong kumno? Ong ïeng noh jot, namar ka jingïaid lynti ka jong me ka dang jngai. Mynta ynda u la buhrieh ïa lade sha krem, U Blei u ong, Elijah, me leh aïu hangne? Mih noh na kane ka krem, leit sha katei kawei ka jaka. Um shah ïa u Elijah ban shong ha krem. Kaba saw, u Elijah, bad ka dei ka bynta kaba khatduh, ka point kaba khatduh kaba nga wanrah ïa phi ka dei kaba saw. Bad kane ka bynta kaba saw kaba nga la wanrah ïa phi ka long ba u Elijah u mad ïa ka jinglaitluid na U Trai lyngba ki jingkular. U Elijah u mad ïa ka jinglaitluid ka jong U Trai lyngba ki jingkular. Ha kane ka dkhot kaba 9, u la rieh ha krem, U Trai u ong, Ko Elijah, me leh aïu hangne? Haba u la mih noh nangta, kaei kaba jia? Haba une u Elijah u la mih noh nangta, u la ïeng ha shyntur krem. Ka mut ngi sngewthuh ba mynne u Elijah u don ha krem. Mynta u la mih na krem bad u la poi ha ka shyntur jong ka krem. U la ïeng hangta. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la ïeng hangta. Nga ngeit skhem balei ba u Elijah u ïeng hangta. Lehse u Elijah u pyrkhat ba ngan leit sha kadiang, ngan leit sha kamon, la ngan peit ïa jingkular ka jong U Trai. Leh ïa don ki briew kiba shah pynïap. U la mih na krem, tangba um pat leit sha shnong, u ïeng shuwa hangta hapoh shyntur krem, ong ka ktien jong U Blei. Nangta katba u dang ïeng ha kata ka jaka, la wan biang ka sur kaba kren ha u, kaba ong ïa kane ka kyntien, u ong, Ko Elijah, me leh aïu hangne? Hangne ruh shah kylli jingkylli biang u Elijah. Ka mut long kumba ym don hok, ym don jaka ïa u Elijah hangno hangno ruh. U shong hapoh trai ding, ding rta ruh shah ong ka jingleit ka jong me ka dang jngai. U la buhrieh ïa lade hapoh krem, ong kumno? Ko Elijah, me leh aïu hangne? Ynda u Elijah u la mih na krem, u la ïeng pat ha shyntur jong kata ka krem. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, Ko Elijah, me leh aïu hangne? Shah kylli jingkylli. Balei ba u Elijah u don ha kata ka jaka? U Trai u ong, leit pyn sleh syiem. Hangne ngi ïohi hadien ba u Elijah u ïeng nangta napoh krem. Mynta u la sdang ban ïaid katto katne jam, u la poi ha ka shyntur jong kata ka krem. Hangta U Trai u sa sdang ban ai da ka kam ïa u Elijah. Bad u ong kumno? Leit pyn sleh syiem. Katkum kane ka dkhot kaba 15. Ka dkhot kaba 15 ka ong kumne. Bad U Trai u la ong ha u, to khie da leit phai pat sha ka ri khlaw ka Damaskos. Te ynda me poi, men pynsleh ïa u Hasael ban long syiem ka Syria. Ka kam kaba U Blei u ai ha u Elijah ka long, khie leit bad pynsleh syiem. Haba mynta une u Elijah u dang don hapdeng ka jingphet rieh, um nud ban mih pyrthei. Hynrei U Trai u ong ban kumno? Mih na kato ka krem, ka jaka kaba rieh. Leit ban pynsleh syiem. U ai sngewbha ïa kata ka kam kaba une u Elijah u hap ban mih na kata ka jingphet rieh. Bad kumjuh ruh ba u hap ban mih pyrthei ha khmat jong ki briew ban pynsleh syiem. La long kaba ka jingïapyrshah haduh katta katta ka jingmut ka jong u Elijah na ka jingphet rieh ka jong u, U Blei u phah ïa u ba un mih bad ban paw pyrthei bad ban pynsleh ïa ki syiem. Te hangne shuh shuh ngi ïohi ba katei kata ka jingkular ka jong U Blei ka long kumne. U Blei u ïohi ïa katei ka dohnud kaba sheptieng ka jong u Elijah. U sngewthuh ïa ka jingphet rieh ka jong u Elijah. Kumno U Blei un phah ban leit pynsleh syiem? U Blei u ai ïa kane ka kular kaba u ong kumne. Nga la pynkhreh 7000 ngut ki briew ki bym shym la dem ha u blei Baal. U ong kumno? U Blei u ong kumne. Me Elijah, leit pynsleh syiem. Ynda la dep ïa kata ka kam, u la ong ruh ïa kine ki kyrteng, u ong ïa u Jehu, ïa u Nimshi, bad kumjuh ruh ïa u Elisha, nangta sa kiwei kiwei. Ban pynjah ïa kane ka jingsheptieng, ban pynjah, ban pynïoh pat ïa ka jingshngaiñ sa shisien ïa une u Elijah. Ba un shaniah ha kata ka bor ka jong U Blei. Kaei kaba ngi ïohi hangne ka long U Blei u kren ha kane ka dkhot kaba 17. Te kan long ba uta uban lait na ka waitlam u Hasael, u Jehu un pynïap ïa u. Bad uta uban lait na ka waitlam u Jehu, u Elisha un pynïap ïa u. La kumta ruh ngan pynsah 7000 ngut ha Israel, ki khohsiew baroh ki bym shym la dem ha u Baal, bad ki shyntur baroh ki bym shym la doh ïa u. Khnang ban lait na kane ka jingsheptieng, ka jingtieng ka jong u Elijah, U Blei u ong kumno? Nga la pynkhreh ïa kine ban leh syiem. Bad ynda la dep ïa kita, kine kin da khun ïa ki thma. Bad ba dang ine ruh ki briew kin ym jop pyrshah ïa ki. Bad lada u lait na kane kawei ka waitlam, u don sa uwei u syiem uba men pynsleh, kin sa ngat na kata kawei ka waitlam. Lehse U Blei u ïohi ba u Elijah um da skhem kata ka jingshaniah haduh katta ïa kita ki jingkular. U da ong shuh sa kumne. Nalor kata kaba nga la pynkhreh ïa kita ki waitlam, ba lait na kawei kin ngat ha kawei, lait na kawei kin ngat ha kawei. Kata nga la pynkhreh ïa me ko Elijah. Nga la pynkhreh shuh mynta sa 7000 ngut. Sa 7000 ngut ha Israel ki bym shym la dem ha u blei Baal, lane kita ki briew ki bym shym la doh ïa u. Kaba mut ki dei ki briew kiba khuid ban long ki paralok ki jong u Elijah. Kata ka dei ka jingmut. U Elijah, phi kynmaw ne em ha kaba dang sdang la ïathuh ïa phi? Ma u tang ma u marwei bad 450 ngut ki nongïathuhlypa ki jong u blei Baal. Ha kata ka jingïakhun ka jong ki, la u Elijah ba tang marwei. Hynrei mynta U Blei um dei shuh marwei. U Blei u ong, Elijah, nga la pynkhreh ïa me ki syiem ryngkat ki waitlam ba kin ïakhun na ka bynta ka jong me. Nalor kata um dei ki syiem, 7000 ngut ki briew. Kiba dei ki briew kiba khuid, ki dei ki briew ki bym ju la mane ki blei thaw. Kata ruh nga la pynkhreh ba kin long ki briew ki jong me. Kat kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Tang kita kiba la jied, long ka jingrwai kaba dang sdang mynne. Tang kita kiba la jied, tang kita kiba khuid, kiba ïoh ïa ka bneng, tang kita kiba la pynkyrpang da jong U Trai. U Elijah u dei uta u briew uba la pyndonkam da U Blei. Katno ngut na pdeng jong phi ba U Blei u la pyndonkam? Ïa u Elijah U Blei u la pyndonkam ha kaban pynim ïa kiba ïap, ban leh ïa ki kam ba, bad ban pynshisha ha ka jingim ka jong u ïa U Blei uba shisha uba u shakri. Na ka bynta jong phi ko ki para bangeit, baroh nga ngeit skhem ba kiba don ha kane ka jingïaseng phi dei ki Khristan. Ngi la pdiang ïa U Trai, ngi la dei ki briew ki jong U Blei, ngi la shakri ruh ïa U Blei. Don na pdeng jong phi kiba la shakri la bun snem. Don na pdeng jong phi kiba ong ba, oh, nga la shakri bha ïa U Blei. U Blei u la pyndonkam bha ïa nga ba ngan ai kawei na ka shiphew. Oh, U Blei u la pyndonkam bha ïa nga ba ngan ïarap ïa kiba duk. Oh, U Blei u la pyndonkam bha ïa nga ba ngan duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Oh, U Blei u la pyndonkam ïa nga ba kum ïa u Elijah ban leh ïa ki kam ba. Oh, U Blei u la pyndonkam ïa nga ba ngan ïasyllok lem bad ki para bangeit. Oh, ban ai mynsiem lem ïa ki para bangeit. Nga skhem ong ba kane kam dei kaba bakla. U Blei u la pyndonkam ïa u Elijah. Nga ngeit skhem ba ïa phi ruh U Blei u la pyndonkam ha ki jingshakri kiba pher ba pher. Dei na kata ka daw ba phi don hangne ruh mynta ka sngi. U Elijah u dei uta u briew ba la hap noh ha kata ka jingsngewsih, ka jingkhuslai bad ka jingsheptieng na kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Jezebel. Na ka jingshah byrngem pynïap ka jong u, u la dap da ka jingsheptieng bad u la phet rieh ruh. U la phet rieh ruh na khmat ka jong U Trai, na khmat jong ki briew, bad phet rieh ïa lade sha khlaw bad sha krem ruh kumjuh. Phi ki para bangeit baroh bad ma ngi kum ki bangeit ki jong U Trai, hato phi la mad em ïa kaba kum kata ka por ba phi don ka jingsheptieng, ïa ka jingpang, ka jingshitom? Phi mad ïa kata ka jingdum, ka jingkyrduh? Phi mad ïa ka jingjaw jong ki ummat ki jong phi? Phi mad ïa ka jingpang kiba phi sheptieng ïa ki? Phi mad ïa kiei kiei baroh? Phi mad ïa kiei kiei ha ka imlang ka sahlang ka jong phi kaba la pynlong ïa phi ruh ba phin sheptieng bad kaba pyntlot ruh ba phin ïa jan bad U Blei bad ban pynlong ruh ïa phi ban phet rieh na khmat ki jong ki briew kumba u Elijah u la phet rieh sha khlaw bad sha krem? Phi don, phi mad em ïa kane ka por kaba ka don ka por kaba phi sngew khlaiñ eh ban shakri ïa U Trai kumba la pynim u Elijah ïa une u khynnah ba la ïap noh? Bad ka don em ka por jong ka jingtlot ka jong phi ha ka jingim ka jong phi, ba phi dap da ka jingsheptieng, ka haduh ba phi hap ban phet rieh noh ïa lade, bad phi lyndet noh ïa ki aiñ ki jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. U Elijah u dei uta u briew uba la kren kut lad, uba la ong ba sah sa tang ma nga marwei. Ïa kiwei ki la pynïap, ïa ka templ ki la pynkyllon. Bad mynta ki wad ïa ka mynsiem ka jong nga. Bad mynta nga sah sa tang ma nga marwei. Sah sa tang ma nga marwei. Nga ju shait sngew ïa kane kawei ka ktien ka dei ha ka por kaba ïap briew, khamtam ba ïap ki tymmen. Nga ju ïohsngew ba ki longkmie ki ju kheit ki ju diah ïa kata ka jingïadei jong ki shipara bad ki ju kren ïa kane ka ktien. Ngi te ngim don kmie shuh, sa tang ine iwei. Balei ki kren kumto? Dei namar ki sngew kynjah, dei namar ki sngew tbang ba kim don kmie shuh. Na kata ka daw ki kren ha por ba ïap briew kumto. Oh, ngi te sah sa tang ine iwei hi i mei duh jong ngi. Hynrei te ba shipara ba ki kumta kumta la khlad. Ngi te ngim don kmie shuh, sa tang ine iwei. Ki dei ki jingkren jong ka jingnoh mynsiem. U Elijah u kren ïa ka ktien, ong kumno? Ïa ki briew ki jong me Trai la pynïap, ki la lyndet ïa ka hukum jong me. Sah sa tang ma nga marwei. Bad ïa kane kaba ka mynsiem ka jong nga ruh ki ïa wad ban shim noh ïa ka. Te nga sngew ban ong ïa phi ruh ha kane ka por, ka don ka por kaba ngi ruh kum ki briew, kum kiba ngeit, la ngi la ïaid bad U Trai, hynrei ngi mad ïa kane ka jingong ka jong une u Elijah ban ong kumno? Sah sa tang ma nga marwei. Ki briew kim ïeit ïa nga, kiba ha ïing kim ïeit ïa nga, oh, kim shaniah ïa nga, ki para bangeit ki thait ïa nga, ki paralok tha kim sngewtynnat ïa nga, ban shakri Blei ngam sngewtynnat. Oh, sah sa tang ma nga marwei. Lehse kiba kum kita ki jingjia kiba jia ha kine ki sngi jong ka jingim ka jong ngi. U Elijah u mad ïa ka jinglaitluid na U Trai lyngba ki jingkular. Ki jingkular ki jong U Trai, ong ba um shah ïa u Elijah un rieh sah ha krem lane hapoh trai tieng ratam. Hynrei ong kumno? Mih Elijah, bad leit ban pynsleh syiem. Nga la pynkhreh ki wait, nga la pynkhreh ïa ki syiem, bad nga la pynkhreh ruh ki briew kiba khuid. Ko Elijah, wat nym noh mynsiem. Haduh 7000 ngut ki briew kiba khuid bad ki briew ki bym shakri ïa u Blei thaw, nga la pynkhreh ba ki long ki paralok ki jong me. Ka jingkular ka jong U Trai ïa u Elijah. Bunsien ha ka jingim ka jong ngi ki briew, ngi ju sngewtynnat ban pyrkhat ïa ki katto katne ngut kiba ïeit, kiba isih ïa ngi, bad ngi klet da ki hajar ngut ki briew kiba ïeit ïa ngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong ki briew ha kine ki sngi. Ngi sngewtynnat ban pyrkhat, ngi sngewtynnat ban pynleit jingmut ïano ïano kiba isih bad kiba ibeiñ ïa nga. Nga klet noh da ki hajar ngut ki briew kiba ïeit bad kiba sngewtynnat ïa nga. Para bangeit ba ïeit, ka jingsheptieng, ka jingkyiuh, ka jinghap noh, ka jingkhuslai, kine ki dei kita ki tiar ki jong u Soitan ban pynkhang lang noh ïa phi ba phin shakri shitrhem ïa U Trai. Lada phi don ïa kiba kum kita, nga ong ïa phi ha kane ka step kaba mynta, kyndit bynriew, kumba ong U Trai, ïeng jait. Mih noh ko Elijah na krem. Leit sha katei ka jaka kaba nga la phah ïa me. Nga la pynkhreh ïa me ki syiem, nga la pynkhreh ïa me ki briew kiba khuid, ki bym shym la dem ïa u Baal. Kita ko Elijah ki dei ki paralok jong me. Mem lei shuh ban ong sah sa tang ma nga marwei. Ngi ruh mynta ngin ïeng jait lada ngi la hap noh kum u Elijah ha ka jingim jong u, bad phai noh sha ka jingpynkhreh ka jong U Trai kaba kham bha ban ïa kaba ngi ïaksaid mynta. Lada u Elijah marwei u la jop ïa ki 450 ngut, lada u Elijah u la ïoh ïa ka jingkyrmen, ngi ruh ngin ïoh ïa ka jingkyrmen. Lada u Elijah u la mih noh na u dieng ratam, mih noh na ki jingkah syrngiew jong kiei kiei kiba pyntlot ïa ka jingim ka jong phi. Lada u Elijah u la mih noh na krem, ngi sngewthuh ba ha krem ka mut ka dei kaba dum, ym ju don ka krem kaba shai lait. Hynrei kaei ba jia? U Trai u ong mih noh na utu u krem, ka mut dei ka krem jong ka jingdum. Phi ruh bad ma ngi ruh ki para bangeit baroh, nga kyntu ha kane ka step ka long ba u Elijah u ïoh ka jingshngaiñ ka jingshlur tang lada u mih na te na poh krem. Un ïoh ïa ki paralok kiba U Trai u la pynkhreh ïa ki 7000 ngut. Un ïoh ïa kita ki syiem kiba u Elijah u sa leit ban pynshlur. Ka mut ka don ka jingkyrmen kaba khraw. Hynrei kaba donkam ïa u Elijah ka long, mih nangta na poh krem, leit ïa kita ki paralok ki 7000 ngut kiba khuid, kiba kyntang, bad ki bym shym la wan ïa U Blei ban. Blei u dei ka burom, na ka bynta ka burom jong u. Amen.